lait salit ka Barcelona naka jing lehraiñ haka bakal shulak im naka jing sharem bat shapan sangeh ka Chelsea haka Qarabag kurnam job ka Manchester City tengap dan sombai pi ki parlok share ka channel lada pidi bidang thamai lane pisno tanan ki Khubor sport sngo bhapan subscribe like bat share bat sahai ya ka video te hoi prolong mantai ngin de page ya ki result jong ki jing lekai champion league kerwit hat-trick go semhan aka jing kun persya ya ka ajak kabal pelong ya ka Galatasaray ban job dalai le not cool bat arteli ki de ki penalty bat kurnam job ka Inter Milan lang bad arlui cool ya ka Kairat ka Leverkusen kalala ban job lang bad away le not cool ya ka Benfica katalenta kalala ban job wele not cool ya ka Marseille bat shapan sangeh ka Chelsea haka Qarabag daka baka Qarabag kalapan kut iya ka jing lekai haka jing yekai lang ba ar la ar cool bat kurnam job ka Man City lang ba saulwe cool persya iya ka Borussia Dortmund iya kitiki goli oban tep artelino Phil Foden ka wena ucerki bat ka weno Erling Haaland te hoy perlok na kalyang jong Erling Haaland haki sanpo arteli ki jing lekai Champion League oli oban tep san saukul kat ba haba pai pan nakaliang jong ka Barcelona haka jingi kun persya jong ka iya ka Club Brugge kalapan kendit iya ka Barcelona haka ba ka Barcelona ksulak im naka jing sharem namar ka jing bakala ka bashir kai naw shesni ka balapalong iya ka Club Brugge pan yo ban tep iya ka tei ka gol haka menit ka ba lajan kur Andre hadin ka jing bishar bania jong ka VAR larai baka dei ka for bat laweng no iya ka jing job bala banlong jong ka Club Brugge kumta haka nei ka jing lekai kalkut no haka jing yekai lang ba dalai le lai cool haka bawla min yamal ulio ban tep ka wei bat utores ka wei na ka banta ka Barcelona ka wei ka dei ka on goal ka bawla min yamal ula cross bat la bakla player jong ka Club Brugge kat baya ka Brugge lai oban tep arteli na o sifof bat kawai utres soldi kumta hadin ka jing lekai ka basau haka Champion League kami ikhain point ka long kumne bat anam la ban mi madan u hakimi hadu pratayo hadin bolamat ya ka injury na Ulius Diaz haka jing kun persya ya ka bayan